parlok bro kerpang parlok ruan tes ngap ya kan kawai kan tis kwai khabam bala penjait iba tias leng do ha jingking shuar kan ne kecing kwai khabam kalong ka biang manam ta jong pi ban lek namar kan dot ker kalong saus pa tingka de penyo ki pau hajar du riu teli kham tam ka baning kong lek penyo du ar pau hajar pati kot sejan price du lai pau teli mar hajar tingka de kan ne kecing kwai khabam kan de ha ka nyau terik nai khat ar al jar pusau ka bari menta ka teu hi de ka postang kwai long dai stem step du lai je jan mit to ngi skap pangan pli chapia kan ne ka notice bat kum juru phiền pek ya ka video hadu dakut ya ka rukom the dok kha ibati as ing do ha kan ka pung kat no ka jing i hun lada pin yo i ya ka jing the dok kha ibati as ha kan ka pung te sapek ya kan ka video hadu dakut ya kan ka video the dok kha khanang ba pin tip kumno ban ra ki khwai bat kumno ban ra sai khwai ki bas kem namar ba ka rukom the dok kha jong ibati as kelong ba kelik men sima the buon ma hadu sau kwintal tam tang ha ka we kapung namar en ban khwai tang ka we kapung te ngap ngan pulis pi ya kan ka notice sapek adu dakut ya ka video the dok kha ha kan kapung te ka khwai khabam bala panjai te i trai pung batia sring do ka jaka ka de jingking shuar harut surok national highway mairang shakinsi east and west khasi district ka tarik kan de ka nyau tarik nep khadar ajar pusau bat ka postang khwai kendai steng mesta badu lai beje janmit ka dot kat kalong saus pat tingkat chirung yang we khwai en ban khwai tang ka we kapung te ki price kilong kum ni ar phojar ka baning kong ka baar bat ka ban riu penyo adu mar phojar tingkat betang ki phojar tingkat penyo santeli par tang ka baning kong ar phojar te ka concession price pinyo live hoteli marchi jar tingka te na lor kini ki price ki balabu lupa lada piawan bun phai ki parlawan ban wan simenta ha ka te jing khwai kabam te ba ts i pen kiu biang ya ki price te ente dok kha thamai sau quintal ha ka arpnai trik nai khdui ajar pu sau ki dok kha la dap the ha ka ni kapung te sapek ya ka ni video hadu dakut ya kom the dok kha ba ts ling do ha ka ni kapung kan don ru ka lok ki dru ha ka te ka sngi telar piko aban tim pamnya sok punai ba tias leng do na kamta kan nega jing khwai khabam te kuma pilih tipi baro ngai pilih don nomor pun jong i te sok pun bhi te kali ke de ban yeng ha ki parking balambu lupa om sha bandi jing di e ki ban nabar klam da yo jing bet lait no tang ki di kinong diwi di khyang bat ki tiar khwai te porpu jaka kan long ha ka ar ba ji no sngi ha kan riu terik nep kan ar jar pusau da usik ni riu yang khwai dan don ki ba pen ken ya ka por bu jaka and di bet jaka tiket te ngai place tu baro ya kan notice khwai dok kha sos pa tingka pinyo a arpo hajar tingka bat santeli ki chpo hajar pat lai poteli ki concession price te ka long ka ek ba satana de pila da piwana chimenta hak te si yo ba kini ki pojar yo ma pi ti tang kan ku blai shubun ni pe no ya ka video the dok kha du dakut bat ngai par nga kermen ba pin salej be hak te ka si sajan ha jingking shuar na kamta kan ni ka khwai khabam bala panya di ba ti asling do ku blai shubun Aja main pelajak om deh. Hambar itu susah kan? Itu susah. Susah tak sana. Budaya itu roh sana. Harus tahu tak mau? Kita dikasih siap dek. Jadi tripod, empat.
sah dan ini nasab dia mau kelah drone benar kan tawang 22.7. Oke, belum selesai. Yang Tang. Palun. Kita kemudian. bener lah dalam bu tahan loh banyak tahun loh Seven, 26.3. 26.3. It's 2.3.